ka sngi palei ka tayo balai ha por paskha ka jingpule nai kam jong ki apostol kal nong ka bapra ka khot ka arpan riu hadu sau phau ha ki to ki sngi u angel jong try ula ong hau philip to yeng batulik shapang shati shalenti ka bahir na jerusalem shagaza kane ka dei kalenti harikenja kumta ula yeng bat ula lit deak mi uwei unong Ethiopia uyunok umentri jong kandasi kasim kinong Ethiopia ubapej bakmi yakaspa jong baro ula wan she Jerusalem ban mane bat ula danglet pai bat katba udang syong ha kala ka kali kulai ula pule ya kitab unong itu lupa Isaiah Deu mensim ula ong hau Philip kilet bat yait najan katai ka kali kulai u Philip ula mare bak bat ula yo sneu ba uta bapule ya kitab unong itu lupa Isaiah kumta ula kali ya u hatu pisngeu tu ya ka ba phipule uta ula jubab kumno kala penseu tu lada omdon papen syai yanga bat ula khot ya Philip ban kiu bat pensyong bat u kat khot jong kan jentho ka ba ula pule kalong kumni kum kalang brot ya ka ba la elam sya ga chaka shado lani kum ikun lang brot iba snap jara khamat nong khap snyu jong e kumta ma uru shem la ang gilak sentur ha ka jing penja burom ya u la pendu no ya ka hok jong u ei wala ban batai shapang ki khun ki ksiu jong u na mark ya ka jing im jong u la khat no na ka parthai uta u inak ula ong hau Philip hayathu yanga shapang jong nu unoi thu lupa ukren ya kane shapang yala dehi ne shapang weipan u Philip lu stang ban kren da ka basdang na ka nehi ka khot jong ka jing tho ula ya thu ha u ya ka khubor ba chu jisu te kat bai kinang lech hakata klenti kila poi hakata ka we ka chaka ka badon khandiat bat uta unu yanok ula ong kane ka hangni ka ei ka ba dangwit bangan yo baptisma te ula hukum ban pensnge ya kali kulai bat maki baro arungut u Philip bat u yanok kila her shakata ka bat u penoptis ya onda kila mi no na ka umensim jong u try lo sim no ya Philip bat uta u yanok shem yo isu ya Henry ula lech laklenti da ka chinkman Henry ya Philip lalap ba ha Azotos bat katba udang ya ula yalap ya gospel habaro kishnong hadu ba unda poi ha Kaisaria kaktin jong try ngisungu yaw blay ka jingpule na gospel kum yonis kala nong ka bandriu ka khot wa saw hadu sanpui ha kata ka por u Jisu ula ong ha ki pait ba don wala banwan changa lada ukpa ubala pha yanga ukring ya bat ngan sa pen mi pat ya ha ka singi khadu la tho ha ki nong ya thu lupa bat ya ki baro on hikai dauble kat ba ula we sneu bat ula yo jingkai na kupa wawan changa dei namar ba uno yo I ya kupa like no na uta balong na uble ma u la yo I ya kupa shisha nga ong api uta banget bodon ya kaching bom jikut ngalong ukpu kaching department jong pi kila bam ya mana hari kenja bat kila yam une ulong ukpu wan her na bedeng bat ubriu ubla du yo bam ya bat om yam along ukpu ba ubla wan her na bedeng adaw no bam ya ne ukpu im junam bat ukpu bang ai na ka benta jong ka jing jong ka parthe ulong ka do jonga